Kumshi benta banwanra ya kejingsingan ha kalit kawan ha kasurok National Highway 6 bat bantel lakam ya kejingja accident kibawanra ya kejingja bosongsi bat shim ya bun ngot kimin simbriu kipulit kanongpo police traffic branch hinen kemet ka khandai tarik uyayong ha kapor kemba khandai beje ai minmet kila talasi ya kinong nya kali bala buat kiat kibamdan ya kikot kislang kibabiang bat kiba penken ya kikendan anya kali habaidei Barbanlap ya kinong nya kali bala buat kipulit kila penankam lingba ki breathalyzer ni ban phaput ya kinong nya kali khanang bantep la kinong nya kali kila buat kiat ne em ha kapor beginya kali hagde gijing talasi kipulit kilalap ya shibun kinong nya kali ki bala buat kiat badru ya ki Mahindra pickup bucket seat palatput ha gabang kipulit kila dan kuna ya ki bar habakhen kulum ya kepisa ke bala yo bandan kuna ya kita ki bala penkhen ya ki kendon an nya kali kipulit kila yo benlum hado arlak kandai hajar tingkah officer in charge kanongpo police traffic branch Urubul Ali ulai thu bana gajing talasi kali hak de gamit kipulit kila plet jumut e yekinongnya kibabuan kijing bombiang kikot kisla kejingkit palatput kejingkit sit klem ki kendon kejing singan mat kebe ulai thu basibun ki kali kide ki bombiang yekikot kisla mat bunru layo bat ya kibriu banyak kali hapadeng kejing syok khawyang mat bompendan kam yeki seat belt Kajing bom pendan kam yaki helmet habanya yaki arsaka kuntup ki basyong nadien. Ada mesin? Ada. Oh shit. Very good. Bawa gerak ke bawah gerak. हम बाइक पाइप दस नहीं अपनी हाँ बाइक पाइप चेंज करता है हाँ दारू पिया कि नहीं चेंज करेगा अभी बंद होगा आराम से ज़रा मुख में पूरा Good evening everybody. I am in charge traffic Nongpo, Riboi district. Today we are here for conducting drunk and driving. Most of the time we are seeing that there are lots of accidents because of this drunk and driving. Not only drunk and driving, we are checking these helmets, then we are checking the seat belts, then bike riders, then these pillion riders. Daily we are checking and we have given so much awareness on the road. But still so many people they don't feel good to wear helmet. So we are conducting these checkings. Now today evening also we have started this drunk and driving. Because we have seen that in Nongpo, most of the drivers in this highway they are drinking and driving. So we are checking this drunk and driving for the safety of the citizen, not only for them, for everybody. Ngi penlong ka checking kini ki kali ni penlong ka traffic branch ban checking ki kali ki ba kit put ki khamtam kini ki bakit seat gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ki seat ki batam chadin ba sakmat kata kabuk gajing ma ki we ki kali ki babut chadin
kamtam kapur men min but ni check ro ya ki driver ki ba di bu ai hambun sin dala mit ki driver ki ba di bu ai indo te kabu jing ma ya ki wei ki kali ki ba ya hakini ki highway te kumta minta si ni penlong kene ka checking te kat to kat ne ki driver ki don ki ba ni lap ba ki ba dikiat but mrei tang kini ki ba kit sit handrai ki tu ki tourist baro hingi checking da kasi kat ba ngilap te don ki ba dikiat ha ka por ba ki nya kali te kumta ngi na ka traffic branch ha ka jing alam jong ni IC jong ni te ngi check kat ba ngila hi kat ba nadu mene ngi sedang nadu por new baje ngi sedang te bun ki ba ngilap ki ba dikiat ru ki don te kumta nomor ban lai kano ka jing ya accident nomor ba bun sin kini ki ski bun ki ba pi hi ba yap accident ki ba bun ha kini ki national highway na kata kada man lai kini ki jing ya accident tingi kambun sin ga yalam cha ka ba ya accident kini kamtam ki driver hi ki ba nya thurmur te bun sin ki ba nya thurmur ka yalam cha ka jingdu ya ka men simbreu ba pendu je men simbreu kumta ni na ka riboi police hi ni check haman na ki jaka kamtam ni traffic police long ba khangi ke de ban check te kumta ki ka kam chu kat ba ngila hi ni check ki kali kamtam umdei tang ki to ki kali ba kit pasingya de kamtam ki kini ki scooty ki banya scooty ki bike tar ga ju hi bunsin ni ai awareness program ma ki de ban phong ki helmet ban tap ki helmet han banya ki bike ni ki scooty omdei tang ki banya handrai ki ba shong hadin ro kumju hi te bunsin nang ki na SP ju ngi ki ai kini ki helmet ngila sam da ki katno south spot live spot south spot tali ngila sam ye ki ba kin phong ban long ka safety ye ki handrai bunsin ki brio ha ko por ba ngi ai ki awareness program ba kin phong handrai bunsin ki bun ki bom phong na kata kada hateng hi ngi check gum tu nang ban lai na kono ka jingya accident ka ba ki abrio kumta hi ni traffic police kat bangila i simkia hi kata ha ka bayalam ni in charge ni bat ka jingi trelang bat ki baro ki staff ki jungi bat ki officers ba ki don ho traffic te kumta hi omdai tang chi jaga ngi check baro ka ne ka jurisdiction ka jungi hi ni check namar bale bon sen la ki yap accident ki de khambon sin ki bom phong helmet e ki tu mo te nangta ki kamtam ki kali ki truck ba yang kelumar ha kini ki national highway ka badon kini ki babu de ulan bali te bunsin ki bayeng hang tu ki yot sha po kali te ya ki tu ki driver ni shai ai jingsneng ya ki ba shai hikai ya ki ba umde ban yeng ha po jong ulan bali ada ki kwa ban yeng slam ne ki kwa ban chat e mo mar ki wa na galanti ki ba jingai te ni ong ye ki ba kin yeng ha ge jaka ba kham he kham tam kini service land nang ba ban lai na kono jing sa te bon sin man ka si hi ngilap men si bat min mit ke ba ki yeng kom ta te ni sai be ye ki nang ta ting tek ba de ni ai ka jing ka awareness ni phain ro iki ba kim de ban ning klumar te habang kili ki ong ba kim tip te ni pa ding kili ye ki ba kumno kim tip ba pio ka license kata kemot ba ki to ki ba yo ka license ki de ki bala long professional bala long ban yai kini national highway bikin ya ki truck ki heavy vehicles ma te ndai ki ong ba ngim tip te ya ki ru ngi ai awareness program ki ba kin long ki ba husiar ki ba kim dei ban yang klumar ha ki national highway ba ro silenter omde ta hanong po tingi ong ki ru ba ka national highway ki dei ba ro jong ka national hi kumta ngi ong ye ki ngila sedang lakat arlai benai hi kumto ngi pek baro ke national highway ngi ya ki patrolling e kumto tenda ngilap ya ki te ngi ong ya ki ba kim de ban yeng kumta ban lai na kono meeting men so
te bunsin hi ki ba men kini ki te yo bala de bro kidon ki beri ki ba accident ki ba shoot and rat na din e te itu pada ki trok men mit kham tam mo dieng keluar ini tak idau kita hi na ka yang jong kini ki traffic police ni ai awareness ba ki trok rabar ki ba pe kani ka channel mo bakin kidai ban pe bat kidai ban tip bat ban boot ya kata ka jing kai ka jungi ke nang ba ban lai na kono kono jing accident